MLA jangka North Long constituency badairu MLA nak sang Voice of the People Party uba adul buat nongrum mentakasngi habasim benta banyatai ya kajingkren jang ulat kajerla ulah keren dakak tin khasi hak bola penpau ya kajing persa haki arteliki benta jang kajingkren ulan mentah tongin ya sengap ya ke ai ke uba adul buat nongrum udan pen sengau hakamat kedorbar dakak tin khasi. Thank you, Mr. Speaker, sir, and all the honorable members of this August House for giving me this privilege to express in my mother tongue. Shongkanor, Badon Burung, ngaku asyam mata yang jengetainya halor address Jonglat. Don artli kimat kibangamla ban priang hagasni bapli ya ka budget session arjar arpsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren dakak tien hindi kabar kalong bau klem pulit ya ka jingtho baro balapan kre dak sarkar ngan kren haki artli kimat ngan sedang dakamat kabar ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan ka basha karpang palat bane ka ei ka baulat ula address hangni ka ying dorbar thawan tegani ka pinatatin but wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan kala ban pediang ne ya ka ei ka ba sarkar kala pen kre lengba kejengtho te kumta hani ka khlemat songkonor badon burom ngamtre ban ngam jeliu halor kimat kipang bala ai sengi kedekot jong yeng dorbar thawan hakapor ba ai jingkren ulat namar kejengtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India ngioi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei ki jela baulat uklem puli lut yak jingtho balapan khre da ka sarkar West Bengal lahapan syuk karpat yaulat ban puli tang kalan ka baningkong bat kalan ka bakhadu ha Kerala ulat uino katukan ni naga jingtho ka balapan khre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisandon ban puli ya kejingtho kalau pen khre da ka sarkar wala hakanu kejingja kadau kabari kalong kejingya pher jingmut apreng ka sarkar jala bat ka sarkar preng ha jinglong jiman hangni epo ka jala yeng dorbar haga singi basdang yakni ka budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jinge pher ayu ti hagni ka phang ngamkwa ban karen ai shu te kumtang ko ban phai byang haga baidai bat kamat ka paningkong kumbangala pan pau haga basdang baulat uai jingkren dagak tien hindi tosha yanga songkno badan brom mangan pensai ke ai ke jing bamhun hagaba ngaringkat langbat ki MLAs jong ka Voice of the People Party ni persya ya ke jing address da ka tin hindi jonglat badon burom hagani ka August House ka tin hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai spa sau fly iwe jong a constitution jong ka India ya ka tin English pat la pendongkam na ka benta ki official purposes jong ka union government but ha ka parliament lingba ka official language act khat khandai spa nru pulai ngidei bantip baga constitution jong ka India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kanu national language ha India nri tang ka official language
hangni hajala yeng dorbar thawai ngidon ki kendon badai katkum ke rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly. Ke rules arpupra kapan syai bakarokom penyat ya kayung dorbar thawan kedai kektian English business jong ke assembly dewan penyat daki English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren hayim dorbar thawan dekektian lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng ka ba thmu banai ya jingkren la ai songknor ba sakit dekhot ka ying dorbar ngakwa ban kedo hang ni baulat umdei dekhot jong ka ying bat ka kendon arpupra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te komta songknor brom kawan ke jingsu tu hanga bat lesi haki weipat bahkan mi ke jing atatien ke ke official language baka sarkar India lengba ke jingkeren ulat bat ke ke official language kaban sa jingtho haka yung dorbar thawai ni saindur yakarti sensar da kaju ka constitution te komta ngabu ka jingkali yapi songknor pudon brom balai ka sarkar India kam itu bakadon ke jing dongkam banthung yaulat ubadon ke jing sothu ikaktien khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur ya ke jing dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor pudon brom ngimla ban klet ban sungu sarong halor ke jing ki hill state hawa ki pat Garo bat khasi kum shipara da kejing slur pan yang telilang banyale persya ya kejing temu ban penbor hangi kum kaktian official language bat menta ngin salak ban long kum ni kum kejela Meghalaya hakeleng ki wei kijela jongkari lightno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya kaktian Hindi haki state dan ki jela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya kaktin Hindi da ki post nam balalet bat kanang yai betengru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkyang jong kari India ngidon ke jaj benriu ba pher hakari hangni hakari bat kani kalong kejing itanat kejing sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani kejing long bakar pang tiwat lengok bat wat simbakla yang habangam menjur ya kejing keren Hindi jong ulat hangni ka agos haus umdei banga syukuran halenti sengking ne umdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga keren hang ni hi haka agos haus namar kani gadai kejing jong upai ba uba ngimi khmat bat ya kani kejing ngidei ban peit bnya ba bat ngidei ban simkhi bat ngidei ban simkhia tang kini ki kentien bat kejing sorit songkno blom ngan penkut no yani kejing sim banta kejong bat kejing keren jong lat kublai sibun Songkran Pudong. Thank you, Mr. Speaker, sir. Thank you.